Ne da pidang dunaro shimshu sakane. Ni kebesibun mo. Pantang syejan bagatu kebriu klim, teho. Ngate bat pangannya tarkot sisendon. Good. Hai kijan, men setiap perbumi na yang utak da kesen ayu, bat nda lawan pai ke semar da kesen ayu. Sabishar baha. Nasin ngala ong nyapau nium deu pa jong pa yan. Dili, lino, usalai kami. Bat ya meh kat nasin ngala ong jian ka khut jong amem so tho. Ka seng samla sinong dihar menta ka sengi ka khatnyu trigu kala lengkot kala yo ban sedang no ia ka lempung ye lekai badminton ka badai shibenta jong ka jingrakhe ya ka tayo lekmen jong ka sinong lane ka dihar youth week ar persan ka jingthmu jong ka seng samla ban penlong ya ka ne ka lempung ye lekai badminton ka longkom shibenta ban lumban lang ye ki para samla hapo ka sinong bat ban sei madan ye ki sap ki phong jong ki khun samla jong ka sinong ha ka jing ye lekai badminton ha ka ne ka sengi lawan ban sakhilang do pastor Precious Timung ubadei principal ka Ribhoy Synod College bat ubadei ru utrai jong ka jonghi Rendia Production House ha ka jingya don rangkat usamla Rubimon Singkli secretary ka dihar Sport and Welfare Society usamla Marleki Singkli president ka seng samla sinong dihar lembar kit khot ka seng samla na kaliang pastor Precious Timung kumu kongsan ula ai ka jingya ro ya ka seng samla kibala penlong ya kum kane ka lempung khnang banwara ai ka jingya tli hapo ka sinong ka thau bat ula kentu ro ye ki khun samla ban penbilin ha ka jingya lekai ban kilan men la ha ka no ka sap ka bakidon bakin kiar na ki jingbilen ki basniu kumna u drugs ba kiwi ki jingdi penbuan ha ka ju ka por na kaliang pastor Precious Timung ha ka ne ka sngi ula no senyang da ka song pisa ar pusan hajar tengka kum ka dak ban yasnok tilang bat ka seng samla ha ka ban rakhe ya ka tayo lekmen jong ki samla ski bakum ki samla hapo jong sinong pishim ban yaram khnang bagi parlok samla ki jongi kumba phila man mo na shakpan ba kinom ngam haki jing snio. It is a challenge. Kamlong ka besok berlong kum kinong yalam haki seng samla. Pinyo shibon ki jing syak kan thok kindon ki parlok samla ki pom ai ki jing itrilang. Rai hak por ka kum gata kwa ai ban kan tu pi ba pin trai. Namar ba katang jing trai stom ki jong pi ki bomenta kan long ka jing kar khu nak menta ka lawai pan. Mongi im haki ni ki sngi ki bomenta ki ba bon na ki kon samla ki jongi haki snong ki thau kila penlut dia lagi jong kapor ke jong ki ong no haki screen mo ngila banong kala banong haki phones kala banong haki tablets ki jong ki kala banong haki laptop ki jong ki menga try ki initiative ki bompi kum ke snong pishim kum ke seng samla snong bakin don kini ki wing try kita kan yarap ki bikin mi na kita ki kamera ki don bakin yo i ya ki jingdon kam jong ka sports ni ki weki activities ki la ek ban pau ya lagi jong ki sap ki talent ki jong ki tenak ban ta katang kwa ek ban congratulate ep kum ki nong kit kam jong ka seng samla ngatip ki babon ki jing e phila ban ikan do ha ki jing persang ki jong ki ban peniat ya kene ka tournament an rengi ngok men pan bangela ek ban ya don ha kene ki sngi bakane ki jing thmu ki jong pi na ki seng samla snong kala urlong bak ngadon ro ki jing kermen bang bakini program ki ba pp organize ki ba bon pedang ki kun samla
kin la ai ka ban wan ban ge sim benta bat kan long ro ke jing ker khu na ka benta jong ki simet simet bat kum jo ro ba ka snong hi kan la ban pen mi mo ya kita ki ngalam sang ban kali ke activities ke fer ke pidon ke kim long limited kan haki sports pidon ke we ro ki activities ke ba pi pin le hakan ya ka week ki jong pi ngai ba ka ta ngin ha kita ki activities ke ba bon ngela ban i ki sab kita len jong ki kun samla ki don hapo snong hamni ha dihar dengan don ro ke jingkermen bakata he kan long away ni kilat ka ban te song ye ki kun samla ken don ke jing sungu ie je la ke jong ke snong ken don ke jing sungu ie ban tre ye ke tam ha ki imlang de salang bakata he kan long ka jingker khu ba sisian ke sngi ken mi mo ki nong yalam ngi la yo i ki la mi ki nong yalam na ke snong ke jong ki nang ni ha ki bobon ki liang ko jong ke district bat kum jo ro shabar tingdon ke jingkermen balang ba kene ke jing trish tom ke jong phi kendang mi isu mo ki kon samla ki reu rong ba kan thai bet senrang ki ban contribute si sha ki imlang ke salang kala long hak kuliah ke puthi kala long hak sports kala long hak jing rwai kala long hak jing shat kala long hak kino ki activities pat kata hi kan long ka sa ka obha na ka benta ki wei pan ngala persang hi ban keli ya presiden ni jong phi mong ong kat kene ka wik penian no thì pan pio sponsor na ai phile kum no thì la persang si bani tho nga kat to kani bari ong ro ngia le stom himo ban yen ya ki lat ke lenti kum no bangin la ai ban yo ya ka jing ram